Ka kinhun jong kinong di do CR ka All Meghalaya Poultry Supplier and Dealers Association minta ka sengi khat santri unai tung kelapan tip pat ba bakandon gajing ai jing kai na ka benda kinong di do CR ha ka khat khat dari mentau benai halau meli community hall ha ka pot khat oi bije min step hado saw bije jan me o president jong ka AMP SDA uba wan shai khashindi ulong bakinong wan ai jing kai ha ka ni ka sengi kidai na katnat food commissioner jong ka jela katnat veterinary bat kumju na kiwei katnat sarkar ban pin song ho kumno ban ya kinyut bat kiwei kumta nakaliang jong ka kanhun klawer ya baro kinong di do CR hakalang gabri unyo trem nadu kinong di do CR surok hadukan bat kiwei bat kinwan manya snok tilang hakani ka sngi na ka benta ka jimentoy jong ki hi ka jingwan gu jemi hakani ka Paul hakani ka janmech dingba jong ka press conference kalong bagin yathu batch bangin idon ban yathu chibi kitiki ini kinong dito CR kibolong street vendors kibadan kinong dito CR kibolong kibadan kidukan kijongki kira district bapher bana benta jo gajingdon jo kani kijingja kabalajia kabawan lingba jo kani ka food commissioner i bakada ka ki kira ki spot checking ki bapher haman laki dong kijaka jo ka source long hapo rikasi substantial po is khasiot bat lembaga jonggani ka jingwan jonggani ka jinglong ka jingja ka lawan lembaga ka high coach tengi la wan banyak kendu ya ka office dong ka food commissioner hangtu bat nilai kendu ya madam mukhem bat naka office ka jong i la batha yengi bangindon ka training nagbagi ni nong dido sia te kani ka training hi nagbantagi kini nong dido sia kande ka kat kendai terik ubenai binyo kat kendai terik ubenai binyo haus aja apa kepor ka banlom ya gani ka training ka sang kepor khabi biji bat habi kepor saw biji janmech baki baru wan hagani ka training bawan IG kai kindai na ka office dong ka food commissionerate dong ka Meghalaya hi bat nakata juga veterinary atau kinong pensyan nagiway pat ki department bakum no inbred yeginyot but kabakong santam kabangi dankam kadai ya ka jingwan snok tilang gi dakerpa ya ka jingwan snok tilang chopi kinong diro siar kibadan hakeleng jong kabri hinyong trap but this bagi la pha ali ki jingtip sepi dan bagi notice let's say notice bat boy bat kani gari ka jingtu ba pinye be sakani ka jinghikai ni ka training namata ka jingmantoy ki jong pihi